Kakenhuan kinong ilagay cricket naksnong nong thamai umsning klayoban pungkut bat penha perdana ika first inter-village 2020 cricket tournament mana kakhatnyo trek no pra arjapsan hamaran shnong nong thamai hagani kasingi lawan mi shimanta bat sakhilang du Dr. David Lingdo wene kriu pokma rakathain kumu kongsan harangkat kecingran lang uba dipul ran tathiang uba Rocky Agustin Marwain rang ba shnong umsning proper b urang ba shnong rang thamai uba nong shli ubala penya je jinglang nalor kiwipan kecing khun final kalalong hapreng nong thamai e persya ek maupat shlong kaba kecing khun hapreng kita gi arli gi kenhun kalong kaba itnat bat kaba khat ba hakabakut tu kecing khun kanong thamai e kala penlim no ek maupat shlong beras no ne nam la du na kani kalempung de kaba khurru ek song pisa ba nyopo char tengka rengkat ke trofi kamaupat kum ke kenhun kebuan baar chung kalempung kala khuri ke song pisa ba laipo char tengka rengkat ke trofi Tegi para samla ki kita he kemudian san ki reromba ki para ngala bani hene baranget ba pila poisi do ni gathong ngene ka final government tawangin sak yo pat ya ka jile ka bi tanar ka jongpi ka ba pinya participate ba te sakawai pat ka ba e ka mga kaban kan golong habang ile kai barobor ngidon man kan mau pingile kai nam da team ke jongi ile kai pha mo deun ong nga te ngam de u bowler nganom mo nganom outfielding pha no ba de u nong tiet un batting unong kem ka ball te haji ile kai ka man barong ni habdan ka wei ka kom perkhat ka wei ka GOE ba ni collectively ni hapan ya don ka wei ka kom UE banya tre banya le kai met ba man siem namar te tang kata hi ka wan lam ngi ra thong jong jing jong te hakane ko pon ai khule ya kini kitin ka mopat balala poi ka final momenta rengkar ru paga nong thumai msning tu play kurku yupi ku play shibon bat ngit ru ba finum kut tang hangne ba finum kut tang ha ka jele kai ngi ka wei ka jing her ka ba sha ngan kan ni gane ka bangi her ha ka jele kai jing kum khasi kalong ba ngi telan lang ya ki ai ke ba jele kai don ku jele kai tang man so tanan den re ki appan so e nga ong pai ka ni map ya nga henry ki quality bat ya ka price ka dengan ong ipi habangi telan lang ya shile kai sultanat na ya kmi ka price ka he telan hidai shisha pat ki players ki mot shisha ki rang ile kai shisha ngang ong ipi ka jing thrang ka jing angnut ka jong pi ban yo khet yo so ka jing job pat ka sports menta kam dai shu tang kata ka lenti ban shile kai sultanat ne ban ya kilan men dai ka dai ka wei ni kilat kamai jakpo bat na kini ka sport nglayo iru atau ni kirang elekai hari kasi jantia kiblashna ki building ki jongki kala thiet ki kali ngaban om ka khespa na kani na sport menta kalau ga cricket la kalau ga football la kalau ga badminton la kalau ga basketball kanu ga sports activities ka ba phi don ya ka ban elekai met ba man sim pinjanai le de pinum do la ka jong ga nong u play don mat kan tv Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam duna ki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya